shwa bangin ngat U Blei, shwa bangin panmap, U Blei ya cha shwa jong. Đấy, kan mau hadin ba U Adam la lepot dena. Atau Adam wa di U Blei. Ông bố là sắp tiền và lạc Patrick. Lạc Patrick. Mana bawan wa di U Blei. Mano bla shim mawjam ban nyngkong ban iasuk deu tau bajanai na deu tau bakla na pi ya kai ka ba nai kai ba kwa ban yang Blei ko ban shim e ta sin chang an iasuk wala dau klan bakla yang deu bakla ban wontur panong kwa ban ba na kwa ban iasuk Nak kuat benar ni pi, bangun dan mata kecil bersih. Nak kuat je pi, benar kuat. Tapi manpai benar, manpai seyang kuat, manpai seyang. Kata kedai kecil long jong Blei, kedai kecil long jong Blei. Ha ketuka kana. Hato ka Parsi bau Jisu Ukraine Spang kalang berat kabala jana dena Spang to ka wei kalang berat kabala jana na kisi Spang kala sakma kala ja kala jengai na ka kanhon berat kala poi shaki riap kiram shaki jaka giba kam itu ithau shu kam nang shu banwan phai na kanang sakma jangai Hato ka Parsi Mano ba balik wat nyngkong dei unang aplang berat dei unang aplang berat dei Jisu bawa shwa hoi hado kat nu ngilong kiba don kam ban wat U Blei dei na hado kat nu ka dei ban wat U Blei hendang ngim dei ban kla shwa bangin wat U Blei Blei lok wat yang Mdei mangi kiba shim tau mawjam nyngkong ban wat U Blei kam dei kata ba kumnur ka wei ka sngi na sedang ban mentangan kan suan kan sam kata ka jing rai banong mentangan wat na U Blei kam dei kata ke ba ka suan hi ha jimut jongi oh mentah dei ban panmap na U Blei shwa bangin lai gitu U Blei lak slam ba utrai ka don ucangi hagata ka rukom ka mayan ka min sngewthuh hendrai ngintip pada ba ka dei ka jingken tu ka jong U Blei na po orang adon wa pidon kami ka jingso dei tan manga bala panai pidon kami ka jingiabakla ki po dei manga bala pan ma ki po Udah U Blei, ubah kentu yang ini. Shwa bangin mon tentang kibreu kiset sarong, kiset on dawa mon te balai mon. Bat bonsen git, ngala shen i bonsen kibreu ki kop ba, lada kingat hakino gino jing belen ki basneu, lada ya ke jing di drugs ne, jing di kiat ne, jing di secret ne, jing jingbam ki ba kerni mo kuno, kwai duma ne ki on. Kan ni doa man te beleng lah. Ini kim julak syu lan. Pak haput ki binyat utang ba mon syu. Tak dan kata kesian ba mon utang ba ko bet. Ba dolak dan kamon te beleng lah. Kam dei kata. Ba ka wei kesni ba ngishu kumur ngishu mon kan sang. Kan mau ba shwa bangin mon. U Blei lok trai ka dok no jong iarap ini bangin mon yo u pen itu ya lebih shwa u ketak u krop u kejar u pen i padai nang takan kesepelong yang ni bangin mon yo kadai nda bang yo i pek ya kecing e jong U Blei hadu no la e jani bak sepelong ini bangin i ya o Tagadao ni pule ya gani hapo kashti ka bani kong jong yo anes
cái stick và nyngkong jong yuanes cái lần nong cái ba sao cái được khát khăn đai còn ni ít mà ni ya u naba ula ít shwa yani ni ít mà ni ya u naba ula ít shwa ma u yani cầm đây bà cái cái gì cầm sang ni shu ông nọ ông mình ta tê ngắn ít nó U Blei nó rất là nó trong vào cái Bible có ông bà nó bảo U Blei là ít cái thầy cái bảo lại thì nó yêu khuôn bảo là khá mà vậy bảo ấy ru bằng ngay cháu unong judge anh đều nhớ cái chuyện đó không chỉ có đây bà u pa yêu khuôn jong u bà u sa ítอย่างนี้cầm đây ba nomor bola kendo adu kata-kata na bau sa jangi handai kadai nomor bau jangi bau sa kloi ban kendo mati la ukun chongo te kata kalong kaba idan kamban kenma kata kadai ke kabang idan kamban sngewthuh habang pet hak bai dai bat U Blei bat ngi ke breu ke bapa cũng nô Blei quan trọng cho cũng nô bầu Blei upiam yang ini kuduk yang ini ngai ngồi U Blei bầu shim shwa ma ui ya ka sinjam nam ta cho shisha itu ban ai ngồi U Blei snot la U Blei upsa yang ai pi ban man pai jayu berapa ngai la damanta hang tu si bầu adam la lepa hapor bu adam la lepap ubel apsa yo adam la no pai jayu parabne nga ba phi ndan jingkarna shu ndan jingkarna nama kata kapop kapene kapop kabadan kadang ru breu kapelong ki ban pan berang balai na bakla yu na ngale yu ma Hato kata kam deh ke jinglong jong ada makan akan lagi itu kipen kesan ni ke jingiabakla lah jong U Blei ulet syawadam mongko adam tu ada isya bamilabam tu sok ubanga adong me bamenumbang wadam mongko oh katu ka breu ka ba melabu am ta jonga maka kabayana atau Blei sakaru makaru kumjo kong utu besen uba kiba tau pun show yang apat makumbang te pina kata kada kejinglong jong ni kibreu kakapop kapelong kibreu bakin mangkumta bakin manfaat tagadaw mentah ini bang pau say sin ke jingai U Blei ba ula shem yo mawjam hashwa yang ai pi uklama baru kan tau hiru ya kata kelak ke jing penem da ka ba apshwa yang ni udah U Blei ni kong hak ban pendak ya ke juta nonton aja but nak kalian jangan kadai tangkap apa ni pendam red te kata kadai ka kecing shisha ka bangidan kamban ban sngewthuh te hot kalong ka ba shisha bau Blei aga jingiat benti jong o ya lam ni udah nasua jong bat kalong kumju ha ki cap barok bon ki cap kiba ba but what ha ke jingpanam what ha ke jingiadei ha ke jingiathlad U Blei uya ta shwa jo ha ke jingiathlad jo nga U Blei ha ke jing shun jo nga U Blei
Hatungi barok ni nama julong kinong shun jong U Blei. Ka Bible ko ang ba hapor bagi dang long kin nong shun. U Blei ula penyesun. Da ka jingiap jong ko jong. Ka bagi dang long kinong shun. Rom ma thoi ta rom san shpel. Te taga tao. Ladangi pule hapo ar koren kalnong ka basan dukhat ka bakhat pra. Ar koren kalnong ka basan ka dukhat ka bakhat pra haduk ka ba ar phao. Ka ong kumne. Te ki barok ki long na U Blei. Ubala penyesuk na yangi haladehi da U Jesu Christ. Bat ubala IT hangi ya ka jingpantre ya ka jingpenyesuk. Kata kalong ba U Blei udang penyesuk yang ke petai haladehi hau Chris kelam danya waki yang ke jingpanmap jongki badba ula bukti hangi yang ke keten kani ke jing penyesuk nama kata nilong ki nong ket keten sem na ke bentau Chris la kumbau belai uker pat ya pidangi ni dawai hir na ke bentau Chris tu long pi yang ki bala penyesuk baru Blei. Mano bala sdang nyngkong dan penyesuk. Blei. Long bala penyesuk. Long bala penyesuk na yangi haladi da ka pa U Jesu banyak nan tagi pok jong. Bat lo angru haba ulet ya kata. Uklam da nyau haki ya ki jingpanmap jong. Sngewthuh ki tang nomor baki don bon gi jingduna ukhamang ba nomor baki la le shibon te dei maki baki de banon phai chana dei maki ba de banon phai chana na kham le ai mama U Blei khomong bynta la da U Blei U pensong nang ren ya ka jing penyesuk da ka ba wadau kum ta banong ba nomor baki la le nga kum to kum nang shu leca suk mga khambha bakla te mga dei maki aka long kum ta prawana shanong indon ta na kwa ono yang ina leca Jesu yang ina leca U Blei ka U Blei la le nam ta jongi adani I ka U Blei le nam ta jongi ngin nang kum no le wei ba Shisha, U Blei. Hai bat nga po kulosai lai kat lai. Kong kumne da kabayai syak paralok. Da kabayamap paralok. Bada unung no udan kejimudu yano kumbau trai lo na epi. Kuntaru to le mapi. Kong kumba utrai la ma pi kuntaru to let ma pi kane gede ke ka ba angsang ba hapdeng ki bere jong U Blei ba bon sen na tu pi ki jing shoi ki klan ba balai nama teng loda dan ke jingiathlad hapdeng jong pi ada pia tu tak no. Te pimalan bagi don ipo seba piu kum le ke bakla compare la dei ka baret makana tela si shem ba kiwei patla ni mano kile ka ba khambha lem kajing penshoi kawan galong ba adang isno ba ngiduna kata jingiabakla ngisno ba dei mangaban panma dei itai nomor ba ila pala yang na mala tangkat ni teng ya kelet no por ya kata jingiabakla jong ni kat ni te kelia dei kan bala le pala ya apa taking the map ajudan kita ke jingpan shwa
Handrai. Padang isma konta. San mau U Blei. U Blei le tang kendiat ru em. Dan papa u. U Blei le tang yuwei tingat barit rum dan. Handrai. Mano. Balas sedang ya ke jingiasuk. Hapdeng U Blei bat ngi kibreu. Dei utang u bakla lempak. U Blei u pa jong ni pa benai. Palai ni sngewthuh bakla yang ni ban panmak. Itu pi. Ademek pediam ni ting pop barit papi ala. Panmak yang ai ketu pop. Fokus yang ketu pop barit. Kalau dia ketu pop bakrau baki wei kilai lagi. Maki kita mak jong ke bynta ke baki dai ban la ban panmak. Hari ni pada. Ni panmak nak ketu pop ko barit. Ya keturu dan kam te ban panmak. Mendai tangai ke pop bahek badan kam ban ya panmak. Dia kena para banget. Nak dan kum kita ki eke pedang jong. Dia ban ya panmak. Sngewthuh teng ladang isngewthuh ba kalian jong ni ka khambha hapdeng bakna. Amlalai. Rai ba kata kan penlong ini bangin sngewthuh janai nak pat. Hot kila bandan ki eke ba hakalian jong pi la se ka khambha shipun ki khambdan pun ki jingpanmap ban ka wei pat kalian. Tambah ketu ka pop bare jong pi pin kentat na. Khambha panmak. U Blei kuat ena. U Blei kuat ena. Peladangan panmak dengan panmak iki papa ki bangalan. Paralok compare dari berit sakat no. Kumjur apa dan jong ikan. Kanuan ke jingiabakla. Kumjur apa dan jongi ke jingiadei jonga bat parabanget ke jingiadei jonga bat haying asam ke jingiadei jong pi barno idei ban kenal ni tuai. U Blei ulah penyesuk yang ni holiday dalam Jesus Christ. Haba klam dan pop watan kelihat. Dia ban kenal ke jingiabakla. Baca U Blei kawan ke bapa. Kata gadai ke kubur ke bang kuat ban sambal pi hagani kubur. Dongin kelat. Jisu shwa begitu tiba sum u jingpanmap. Tiba dua isu kupa. Bangko pa tu ma peki. Na bakin teke ke bakla. Hidang kami ketu ke jingieh kan. Tagadau lah hikaya ni. Long kumba utrai wale ya pi. Kumba utrai wa map ya pi. Kumta ma piru. Alai. Ban sdang nyngkong han. Dan kam ya kecil sulur. Ban sdang ban shim yung mawjam ban nyngkong. Dan kam ya kecil sulur. Bisa keran bahas pan kata na. Te Mano balas sedang nyngkong ya kata ban shim ya yung mawjam ban nyngkong ba etame ha ke peneng pertai sansar baro udah mulai ba. Te bangin lapan la ya kata idam kam ya musim jong Blei. Idam kam ya ke bo jong Blei. Nai patch la de. Pin patch la de pimdam ni elang. Namar kata ke de jinglong breu jong ni ban ap shwai kiwei. Ke jinglong breu ke de ban ap shwai kiwei. Apa je kiwei? Patch U Blei. Blei shim mawjam ni ko. Kajur ka kentui bangin shim ni ko mawjam. Ke jingiarap jong Blei. Ke jingiarap jong Blei. Hangar ko long kunju. Kidon ipor na shem kuntakan. Kadai na kata kadau kan dan watip ya kata sipor te parabangat au ni akun ban pengkesan. Oh ban iba kanu ngaduna katno pelut kata kapor na ban defend la de pelut de kapor manung ba ban ada dan bakli manunu ban iba kita bakla
na pelut ya kata ko jong ban defend ya lah deh. Shisha ni tu hak pe. Dai tat hadu tu kesini bau Blei. Kerana ada kecil ni orang. Baca. Kelak what defend ya deh. Pelak tu pendam pedang bapiru bapila bakla. Nama shisha ni tu pi ada ngayet pai tu por balada. Kita ni ke bangap malat tam. Kadang bagi ke irung akum keren bakla ne akum sngewthuh bakla ne akum le bakla ngakum step banle ke klem do perkhat ba kidon hato ya kita ngamdon kam ban pedang bang bakla nan shui no betang ni ke jingiabakla babun ki bre paten do atakan ndang lai I ke bo Blei nam ta jong a masuk tu ba nyim don por kam dei ro yang ni pan kesam than ya la de kam dei ani don ka leng bo bakla ani thui phi bon ki bro ki baca mai ha bible kim jong ba de baca mai pila ju ko le spang ju la thobo de bro baca mai Henry ujo pada dalade pada uang bangam de berbacana. Pingat bau Jisu de bacana. Lani ngalaban dang dan su bakam jana inaru Jisu. Lani ngalaban dan mo ubreu ubaklam thok brea kum Jisu dan su. Jisu de baklam thok brea. Henry habadon ba ong yu Go no hikai babaha. Uang Blei ba mekot babaha ya na. Udai babaha dan klem kam. Udai babaha. Jisu sotana pan kesan ni lade. Uang lada nga pendan buram ni lade. Kaburam jangan kamong ni dei. Shisha. Uang dei kupa uang pendan buram ya. Lalu Jisu pun kesan ya dia. Kamu cuma dia Blei apa? Ubah pun kesan ya Jisu. Hari ini isni ngapuli ro shapang ushimai baru David. David haga por ba ladon ke jing huri hura haga hima jongu haga bau kon yele ban kini ya kat jong pa te udah du mi no mau na pok kanong ba baru let no ban Patrick ilade baru hapor do kidang ya tinti ushimai wan ushimai ki kendau ki mau ki ulen berat show David bat katim marta bat katim keren jot shisha David ulah ya David udon padu daki breu baki ngatiar sudah ki ramba sipai bat ki sipai jong paro haba ki pek ya kata jingla jumai ki la bitar shisha ki la so dam shisha ki la israi shisha ki la kuapan peniap na antu ki dong weu ne banut ban keren ko ni kadu try kan rap jomi kimur ban mat na anta kita ki spy jong David ki mur ban sai ka wa David wa watra yo la si de Blei pa pai ban tem ya pedang ya kata ka Blei ya kata ka jingkno warla ude shisha kum ta kum bau tau shime ula kana bau de breu bo bitsna de vedum de breu bo bitsna ke bar bo lek chane chatai ban lek ma ban panyap ka de kat kum ka hukum Blei de de breu bo bitsna kunno ba de mo u bala de naka de nomor ba ulak tu ya ka khadu de jong sol ba kum ta kunno kum ta shime Henry, David usngap jar, upendam red ya lagi, usngap jar.
perkapi tim hum tim kesau usngapcha usem udan hakaboa hande usngapcha kat kaburam jong ude usngapcha ulam nei ya bet se shima yang tawa le tu khana sarong along kunta katute lakut ude jayo haden kata gejing ala persya jong absalam kalam jong apoy shay dena kalam no uyap no absalam baru kita kinong shun jong David hagata kapor la te la kamlut la de bishar te jong David la wan pai no support nong but apan scam yang ya ka cat jong David dena but hangta bau la shong yang ka cat ka jong udan kam banong ni iasuk shpang to ka jing kana sheme cat ka jing shapan scam yang shaka cat jong kala biang ban i bau sheme ukno bakla kala biang de kisok ki bakut ki bansa pun scam ki bansa pun kesan te para banget ke bakong sana kalong bangin pendam red de la de ne thui pi hak jingiat lenti jongi ni don kam kata bangin pendam red bat bangin wat U Blei hang bangi i ki jingduna la dan mano bakdaw yang la dai kinong shun jongi na ki breu ki paralok jongi na mano ba kedawan pen i ki jingbakla jongi yet bai la de what's that han ban krai chai dam makamra doai tong bala dan yet la de ka bashi bon adangi isu keren sa bon kam hakabalik pen shai gi breu bon kam hakabalik pen kesan ya lade ane thui pi kabamayo kabakut kata baru ka penram kalayang yo ba ki sop ada ki bapa waden ki pen ida khambha shisha pendam re lade ki sop kin sakran khamjam namal na ki sop jongin sa itu ini ai ba ka jinge jo chris kan shong sa ado no jong kan ya lameng hado ka bakot mlai yaisha bat sngap jaro ne thui pi ane ban kalong ka ba ado kata kane dan kame ka bor jong sim Blei shisha kajing ngaroi la de ngasutu kalong ka ba tamba U Blei lo ai ni ki cingkular ki ba kham khra bani kita ki cing terap ki cing duna jong balang bau kres ina ban le lo de ki baro leng bau kres ina ban le lo de ki baro pet shum jisu pet hapor ba ki tian bisharu jisu pet hapor ba tian bisharu jisu keno lai ko jan le puru kam jisu keli u gijing keli ban wadong wadaw yo haga por ba bishar la yu jisu bon na kita gijing wadong wadaw jong ki bot gijing keli jong ki ula yu jisu shu snapcha ula nang kum no ban snapcha ula nang kum no ban sat connection to baru sha ba U Blei un pendon borong de wa kedin pana sabjan hadu kedin pana kumi tai ki khonong brot balaya lam sha ke jing punya bom the era hendre ka ding pana ni ke kiwei ki i ke jing sha ra lu jisu da ni pa dang i ke ka jing jong ka purom ka ba krao baru Blei kuman sha nam ta jisu baru kuman ni ro da ni e sha mu jisu But Jisu uyat lang ba kita baro ng tajongi ka Bible ka ang kanang ban ma ban yarap ini bangiro ada ni syaktian bisa
ngisha toke ngisha keren ben naik kau jadi turukam bon tolong ini bangin lapan yesha bangin lapan yesha te to blend ko koi nambah kene kubor to ni pai su jisu uno to ni ba eja jong nambah jisu nangit yang abang la lo dikiki baro ning det ya u in long ko ma u la dan yai pacho u mana kesini ala kesini to blend ko koi ni kene kubor to ni pendapat nak kucing tua